ngisnguk men bat kabyang sibun hakaba ki paradok ki prasnam ki cungi kilala ban pen pulom bat pen sange ia katuka public hearing kabala penlong daka Sri Simen mu kumbang ilatip syahi ki company ki bawan nabar barbor kim jula ban pen mentoy ya ka jela ka cungi kinomla ban pen mentoy ya ki pajba nong song sonong kinomla hiru ban pen mentoy wat ya ka sarkar ka jungi ru kajing mentoy ka debet tang ka company ki briu ki banabar bat katok ne ki minister ki baydon kiti ban peniat lane kiba ailat lane kiba yadon benta kiba yadon kajing itu itau bat kiba he jong kane ka company tang kitai bat kata kajing mentoru kandai tang kajing mentoy simet ki katok ne ki minister kamrung syaka pla jong ka sarkar karung syaka pla ka ba simet ka jongki kadai na kata kada ba ki tresitom bha mu ki kren yada bha bat ki ailat bha ya ki kini ki company ki banabar hakaba kinyo kalat gomno ban wan sengkam semjam bat ban lute nangi ban kejit ban klong ya kaspa kapeu kabodon hapo jong kane ka jela ga jungi hakaba ublei ulakor kukurdo langba kaspa maryang ki marpo khandeu kiba ublei ulabu hapo jong kane ka jela ga jungi kadina ta kadau ba baling ong kumta ba daling inum de ban ailat ba ki company ki banabar kinyo ban wan kejit ya kane ka spa ka pheu ke jongi kumulong mane ki ba mantoi ki dei ki barjela ki ba mantoi hi ka dei ki behe ki bahan jong kane ka company barkato kane ki minister ki balam khmat ya kane ka sarkar kade na kata kadau ba Kim Jusalia wat ban pen pharia ya ka jaj benri gujingi hakaba namar ba kilo yu ki don ki ba persya bat ki don ru ki ba kersyan hakbide bat kane ka public hearing ka sarkar hakajaka bakan an tem ya kajing yakan an panban ka sarkar kala persyang ban pen pharia ya kajaj benriu cingi hakaba kala le kumno hana kita ki bakersyan ki yo lat bandrung haplau disikat ba ki ba persya pat ki ha ban yang sabar mu kitu kide kita kisin hakaba ka sarkar katemu ban pen pharia ya kajaj benriu gujing ite nangni sekmat ngi hab ban ya husiar bha ba kam julong ka bha ladang ya pat ngi pra pramangi kham tamba ngi de ngi wan ka ju ka do ka snam kham tamba ngi de si parathan mu te kham tamba ngi de si para kasi para kara ka ba hakmat ka ba ngi de benbu ka de betang ka jingi bat ka jingi teli mu kata ka de namar ba kam don jingmut ha ka ba nginya mensau mangi nginya pra mangi nginya jot mangi namar ba ladangi yang banyele para mangi klempep ka jingjot kadehi ka jaj benri gujingi omde meno bojot namar kani ka sarkar hi kumbangi la ju isai nakapor syakapor hakaba ka kampet bat ka kham sngap bat ka kham burom ya kita kiriu hespa kamper la kide kibriu ki banabar henrei ka juyu roj ya ka hok jongi ki pajba ka ju ban ben nangta kam ju khin snap wat yela ki jong ki pajba namar kide tang kirit kiria namar kini hi ki siu tunat ban yada ya kita ki balabit labiang lupa ya kita ki barius pa ki kam siu tunat ban kentiu ya kita ki balabit labiang lupa ki kam siu tunat ban yede parlok bat kita ki balabit labiang lupa kata kade ka jinglong kine kinong mi khmat ki jungi ki bayelam ya kane ka sarkar sakaweru hakabangi haban bu ya udak jingkeli ubahe bha hakaba wat ki company ki banabar ki jaudut hadu kata-kata bat ki siang bat ki terang hadu kata-kata ban wanseng ya kini ki karkhana sna deubilat ki jungki hapo jong kane ka jela ka jung namar ki sutu syai ba klempep kadon ka jing muntoy nakabata ka jungki katba ka ne ka sarkar jela jungi pat kampai khmat sya kita ki bentah mujin lada ka sarkar ke jungi kadon sisya kata ka jing temu ka babha nakabata ki pajba nong sisunong ki basong ki basa apo jong kane ka jela ke jungi hato kamlong ka babha ya ka sarkar bakan seng ye kum kine ki karkhana sna deubilat khnang ba ka jing muntoy kan lej hi sya ka sarkar bat nang taru ki khun ki hajar jong kane ka jela ke jungi kinya yuk kam yuk jam hapo jong kita ki karkhana ki balaseng da ka sarkar hi bat si bentaru kanlong
kum ka lat ban ai kam ai jam ya ki khun samla ki jungi kam tam kum ha kane ka perthei ka ba kurdu kam kurdu jam kum ne te para pa ba bi je tang nang neru ngila tip syai bat ngila sutu syai bakane ka sarkar dalile kam don kata ka jing thmu lane kam don kata ka jingmut ka jing perkhat kumno ban kentiu ya upai ba nong song snong ubosong ubasa hapo jong kane ka jala ka ba i je ka jungi henry peuse kidei kinong krisyan ban pen mentoi ya kita ki barjela ya kita ki he spa ki bala he lupa ka spa na lor ba kidei ki barjela kidei ki bala he spa lupa ki kentiu ya kita ki ailat ya kita muk ya krisyan ya kita kadau ka dei ba na ka mata ka mentoi ka ba simet ke jongki hi mu namar ba kumbangila seu thu syai hi kumbala plada uba Charles Marngar ha ka ba u presiden ubarang ba jong ka seng NPP udehi nang ne napo ka jala Meghalaya ka jungi te ban penyar ya ka parti ka jungu don kampisa te ya ka pisa unlet ka mai nang no hatu la dau the da ka tulop jong la jong ru endap hi ha ka ba ka parti NPP kala sedang ban don ha kini ki thai not east jungi sini te mano ba kersian ya kita mano ba be tengka be pisai kita hatu umde konrat semua kumbala ong da oba Charles Marngar men ba udang don ha kaseng kongres kitu borok ki jingkren jung kidei ki basisya Henry namar ba yelder scam kanong rim kumta yelder ulek penesno bat keneka sarkar NPP namar ba uru kampet ya kata ka jing mentoy ka basimet ka jung kumbau lai thu hi ha ka ba bunsin ke NPP kala terwai u da ki krur kadena kata ko ka ba pulong u ba ha ban mi no na ka seng kongres ban le join sya keneka seng NPP ha ka ba bele baki ailat ye kini ki company ki bana bar jela baki nu wan seng kam wan seng jam hapo jong keneka jela jing kata hai kede ka dau tenrai ka ba khamat ne kadena kata ba ka dau ba kim salia wat lada ka jela jungi kan jot mu tang ban biang maki simet bat ka parti ki jongki kim salia bantom ya kata kapap kesang mu bandi wat ya ki jaka ki puta ki jungi bandi wat ya kita ki spa maryang ki marpo kendeu ki bakordor hadu kata hakaba kila ban pen ruspa ya ka jela ka jungi adang iyo ya ka sarkar ka banang ban yalam yangi adang iyo ya ka sarkar ki badon sisya ki jing tumun na ka mata ban ai ki jing sikri ya ki pai ba nong song sinong ki basong ki basa apo jong kane ka jala kadena kata daw ba nakalang jungi kum ki pai ba rung hap no ban kendit ben riu mu hakaba ngine jit no da ka sarkar ka batmai namar ba deitang ha kane ka parti ka batmai ka parti ka badang mi dang manta dang sausnem tam lane san senem duna ai mu ngila don ye kane ka parti hakaba hapo jong kane ka parti kidon kinong elam ki bastat bat ki ba sempang kidon kinong elam ki ba kida kwa sisya ban IT ban syakri ya utau pai ba na ka banta ban wanra ka roy ka par ka jimontoy kamtam ya duk usuk urit uria da ka baki thau ya kilat kilti kumno ban wanra ya kata ka jimontoy hapo jong kane ka jela ka jungi om ban ligdi ya ki kindeu ki syap ki jungi om ban ailat ya kita ki we bakin yo ban penzen kam ya ki spa maryang ki baladon hapo jong kane ka jela ka ba i je jungi kadina kata ka daw ba saisin parlok bi je tongen ye kendit ben riu no nang ne syakma kamtam haus nam arhajar arpu prangin trei borba banjit no da kinong yelam ki batmai kenang bagini yo no ya ka sarkar ka batmai no de kumta perlok bi je ngin sai kendu bat pi sta ki pat video ki badang wan to ble ki jing sup dong yo ban kur kui pi bat ke ing kasam ku jung pi hi borok ko bai kuble sibon